khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Bah HDR Lyngdoh uba dei u kyrtong ka seng Congress na Sohiong Constituency, mynta ka sngi u la leit ban thep kyrteng ha ka ophis treikam u Deputy Commissioner ka East Khasi Hills. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Bah HDR Lyngdoh u la ong ba u dap da ka jingkmen bad ka jingsngew shngaiñ ban ïohi ba ka jingïeit jong ki paidbah ka la wan phai biang. U la ong ba ki mat kiba ha khmat kiba u la buh ki long ba u hap ban syrdep bad pynbha ïa ka jingjot jong ka constituency kaba la pei bad jot rathai baroh san snem. Haba kylli ba hato u don ka jingsngew skhem ba u la ïeh noh ïa ka seng Congress bad leit pynïasoh bad ka seng UDP, na ka liang u Bah HDR u la ong ba u kwah ban don bad ka seng trai ri kaba ka nongrim jong ka ka long ban kyntiew bad rah ïa ka jaitbynriew shajrong. U Bah HDR Lyngdoh u la ong ba ki jingduna hapoh ka constituency ki la long napoh mihngi shaduh sepngi bad naduh najrong shaduh shapoh, bad kan shim por ïa u ba un pynbha ïa ka jingjot kaba la dep ban jot. Nga sngew ba ka dap da ka jingshngaiñ suda ba nga ïohi ba ka jingïeit jong u paidbah ka la wan phai biang mynta. Bad phin sa ïohi ha ka 2 tarik ïa ka result kaba dei. Kaba ki mat ba khmat jong nga ka long ba ngan hap ban syrdep, ngan hap ban repair ïa ka jingjot jong ka constituency kaba la pei, kaba la jot mynta baroh san snem. Namar nga kwah ba ngan don bad ka party trai ri, kaba ka nongrim ka jong ka ka long ban kyntiew, ban rah ïa ka jaitbynriew la jong. Kiba ha kane ka por ngan batai ïa kaei, ki jingduna suda naduh mihngi sha sepngi, naduh shatei shaduh shathie. It will take me years to repair the damage done. Kiba utu u kyrtong NPP u ong ba ka seh bilat, ka seh bilat ba don u dieng soh, nga ngam pat ju ïohsngew ba mano mano u dieng bilat un soh kai. Hynrei tang kito ki soh thang kiba don shiah, te ki, lada phi siat ki hap, lada phi ïuh te ki thar. Te mynta ki briew ki la thar ïa kane ka NPP na Sohiong constituency. Kata ka long beit ka jingsngew u briew. Kata ka jingtip briew tip Blei. Ri lum jong ngi mynta la dei ka por ka jingkylla. Ki sur ngin pynsawa, la wan ka por ka jingkylla. Ri lum jong ngi mynta la dei ka por ka jingkylla. Ki sur ngin pynsawa, la wan ka por ka jingkylla.